Ki nongkamai bus saw ha kane ka nongbah Shillong ha ka sngi Palei jong ka taïew ki la pynpaw ïa ka jingbynñiaw halor ka jingleh shiliang khmat jong ka sorkar jylla kaba la daiñ kuna ïa ki bus saw ne ki bus JNNURM ba pynkheiñ ïa ki kyndon ïada COVID-19. Katba ïa ki bus jong ki riew shimet la shu ai ba kin ïaid laitlan. Kine ki nongñiah jong ka bus saw kiba don kumba 400 ngut na kylleng ki jaka ha kane ka nongbah ki la pynlong ka jingsangeh kamai naduh ka sngi Hatmajai ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingshah leh shiliang khmat ha ki bor pynïaid kali da kaba daiñ kuna bad pyrkhing tang ïa ki. Ki nongñiah bus saw ki la ïathuh ba ki la leit ban ai da ka jingthoh sha ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ban kyrpad ban shah ban kyntiew briew katkum ka jingïam jong ki bus, namar ba lada ki bud ïa ka kyndon kaba la buh da ka office jong u District Transport Officer ka la buh ïa ki ha ka jingeh bad kim lah shuh wat ban pynmih tang ïa ka bai umphniang kali. Ki la ong ba katkum ka hukum jong u DTO, ki bus kiba lah ban kit 35 ngut ki briew yn shah ba kin kit tang 17 ngut. Ki bus kiba lah ban kit 32 ngut yn shah ba kin kit tang 16 ngut, bad kiba lah ban kit 24 ngut yn shah ban kit tang 12 ngut, bad ki bus kiba kit 22 ngut yn shah ba kin kit tang 11 ngut ki briew. Ki nongñiah bus ki la kyrpad ïa ka DC ba kan tuklar ban pynbeit ïa kane ka kam bad ka Shillong Police Traffic khnang ba kin lait na ka jingshah daiñ kuna bad ban shah ban kit briew katkum ka jingïam jong ki bus khnang ba kan ym ktah ïa ka kamai kajih ka jong ki. Phi ap bus ne kali? Nga ap bus tang ba don bus te hap peit noh da ne kali. Kaei ka jingsngew, kaei ka jingshem ka jong phi haba phi ap, phim ïoh bus, phi la ap naduh mynne? Da ym ïoh bus te hap leit sah noh shatei sha. Ïoh phi, sha ïing. Man ka sngi ngi ïaid ngi ïeng shaneng sharum, man ka sngi ngi wan bylla. Khlem ka bus te la jynjar te phi. Sngewbha phah lem ïa kane ka strong message, ka khubor kaba khlaiñ sha government. Jynjar ma ngi kiba duk lada kam don ka bus. Jynjar te jynjar hi. Khamtam ngi ba duk ma. Khlem ki bus te namar ki shim duna ka dor ma, 20. Kali 50 la ïoh ne ma. Call taxi te 50. Ka bus pat 20 te phi la ïoh pat leit pat wan ha ka bus. Taxi pat tang shen leit na lut sa. Ngi dang extend biang katkum ba ngin ïa sangeh kamai na ka bynta ba ki shah ban thep tang 15 ngut, 16 ngut da ka bus kaba don 30, 32 ngut. Te mynta ngi dang wan napoh DC ba ngi wan pan permission, ba ngi wan ot ki ngi ai agenda ba lada ki shah tang ka capacity ruh ngi la ïa long re ban ïa kamai biang. Hynrei mynta lada kim shah ka mut ba ngin kamai tang ka capacity, ka bha ngin ïa ïeng beit haduh lada ngi la ïoh order nangto. Namar mynta ngim pat ïoh order nangto. Peit ki bus mynta ki wan hangne, nga da peit ki bus lieh ei ei, bus private ki thep dap beit full full. Te ym don nongbat hangno hangno. Dei ngi poi ha Mawblei poi tang barit ruh la shah bat, la shah maham. Bad la ai saman slip. Saman slip mynta naduh sngi ïoh la ïoh naduh sngi Monday. Ter ter Tuesday to la ïoh saman slip. Ïa ngi la ïa sngewbha pyrkhat ba ym long re. La ïa maham baroh khoit. Lada mi leit tang ban thep capacity mla ruh mi la shah fine bha ban ïa nai kamai. Em, ngi da peit de kane ka kyndon da thep capacity, nga tharai nga to khñiang jingpang kamra da don hi re. Ong hapoh bus ne ei. Khamtam ha ïoh hat lei la bun. Hynrei phin ïa pyrkhat kata kaba ong thep social maintenance, social, da kum ka bus de ba ong ngi ïa bud kito kam don jingmih. To kane ka jingïathep, ïa ka hukum ka bus de, to ka dor ka de mi shim kumno? Mi shim. Ka dor ki mynta ba la rem khñiang ki la shu shim to naduh ba to sdang lockdown 10 20. Ine ba dang ïa kamai kum sha Mawlai ei. Kum sha Mawrting Mawblei shatei 20, 30. Te ngi shim beit kumto. Mar ym lah leh ei shuh mar ha ka por bym don passenger pat ym lah khlieh. Te tip ïa kata ka rai jong ki DC in ai lashai ne in ai lashisngi ruh ym tip ïa kata. Te da sa kawei ruh i la ong i DC ngi phi hap ïaleh ban pynkloi ïa kane ka kam namar ba ki jynjar ka leit ka wan jong ki paidbah. Te hynrei ngi la ïaleh ban pynkloi hynrei ngi la leit mynne im don te ngin leh shuh kumno. Te ngin shu ap ïa ka rai ruh in da phone ïa i DC. Nga kum uwei na ki myntri sorkar ba peit ïa ka koit ka khiah, nga hap peit lang baroh ar ki long ba ki ba donkam. Na ka liang ka kamai kajih ruh ka long ba donkam, bad na ka liang ka jingkoit jingkhiah ruh ka long ba donkam. Te ngin hap ban balance lang ba baroh ar liang hi, baroh khoit ki liang kim dei ban don ha ka jingeh. Covid Review Committee ban shong noh, ban ïapyrkhat halor kane ka jingeh kaba paidbah u ïakynduh, halor ki nongñiah kali ki ïakynduh, ki nongñiah taxi, ki nongñiah bus bad kiwei kiwei de ki ïakynduh. La donkam hi ban pyrkhat thymmai na ka bynta ka jingbit jingbiang jong baroh ki nongshong shnong jong ka state ka jong ngi.